Kublai sipun ya pi ki perlong ki besek bet ya ki video jong kene ke channel sengaja ba like but subscribe hashwangan sedang ya kene ke video sengaja ba ya syak sipor ban bet ya kene ke video hadu ke bekut kalong ke kubor ka basngau tenan ya pi ki ruit football ki besek kersan ba ya ke Brazil bad ya Neymar ukuc batamai ka Brazil u Carlo Ancelotti ula pendrung ya ka kerteng u Neymar Casemiro bad u Richarlison ha ka kenhun ya lekai jong ka Brazil bad ula jidru ya ki katuk nengun kirang ya lekai bala tebit ba kentup ya u Neymar u Casemiro bad u Richarlison ha ka jing ya lekai baneng kong jong u baro arngun kim sim la yalek kai ba na ka benta ka Brazil la palat sisnem u Richarlison ulisha ya kan ka jingman kia ka jingman saw jong u bad u Casemiro ulisha kan tho ba namar umla ban yalek kai ba na ka Manchester United menta kini ki big names ki lawan pai biang sya ka kenhun u Richarlison u la koj biang bad Kermen un pen i biang ya kata kadur kumba ulale ha ka World Cup arjar arbuar kum juru u Casemiro ulang u bakang san ba ha ka jing yakun ka Manchester United ha ka final jong ka Europa League watla ka samoy ka basniu ba na ka benta ka klub hapok kari kajing ya thu khana syapang une baru kadang ya beteng une klur ulaman biang ya kajing mensaw ha kajing ya kun Persya ya ke klub Atletico Mineiro Ndre menta ulawan biang sya ke training bad udon ha ka thup jong kinong ya lai kai baneng kong jong u Carlo Ancelotti u Neymar ulisya pendrung ha ka kenhun yalai kai ba sipor jong ka Brazil na ka benta ka jing yalai kai international break ha u benai match u Neymar sim la yalai kai na ka benta ka Brazil nadu u benai lebar arjar arlai ha ka ba ulaman ya ka jing mensaw ka basyar kai Persya ya ka Uruguay Ndre menta unoi klur paunam la ikumba un sapong biang ya ka sabti ba paunam jong ka jai benriu jong u ka Brazil kadan arteli ki jing ya lai kai ki ba ba ban yakhun ha ka bakut une u benai halaing Persya ya ka Colombia bat syabarpat Persya ya ka Argentina kapor ka ba na ka benta kane ka kenhun ka bijab haduk sansin ya ka World Cup le se ga jingwan pai biang u Neymar kala ban wanra ya ka jing Kermen ka bakrau hakmat ka ka badangsa ha ka jing ya lai kai jongki watla kala man jing ha ki jing ya lai kai badang sien ka Brazil kadang don ha ka lenti bandrung sya kane ka Lampung nadu ba u Neymar u lawan pai biang sya ka Brazil rengkat bat ka sentos ka bedai ka klub kena jong u bun kibu ya ka jing Kermen jongki ban yakhun ya ka World Cup arjar arunriu ba un yo ya ka koj ka khia hadin ba u lawan pai sya ka Santos une klur la yoi ba u lawan dur ba ka rukom yalek kai ka jong u haus nem arjar arunriu undap layu saus nem karta bat habak hein ya ka jing mensaw jong u pin mundur ba kadai ka kabo ka bakhadu jong u banjob ha ka World Cup bat kari jong u watla u Neymar umla ban yalek kai barok ki minin
nre ka jing don lang jong u bat ka ken hun kan ai men sim bat ka sin jam ka bakrau ha ka lenti ban yo biang ya ka kot ka khia ha usnem ban wan snga kumba kam la ban long pa ubriu uba kum kan ka kardan unsya ino ha ka ken hun hadin balabu ya u ha ka thup ba sipor kumta lakmilti ban yo i ya ki kat to kan minin ya u Neymar ha ki jing ya lai kai ban wan ha u banai risau ha ka jing sisya u Ancelotti u la penrung ya u Neymar u bala men sau ha ka thup jong kinong ya lai kai ban neng kong ju ka pen pau ba u kwa ban pen long ya u kum si benta jong ka jing thu jong u ban ya khun ya ka World Cup ha usnem arjar arnriu u Carlo Ancelotti un penyaj ya ka Brazil hakasin ka banengkong menta u benai rempang hakaba ka kenhun kan ya kun Persia ya ke Ecuador bat ka Paraguay